khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka 4 tarik u bnai Ïaïong 2022, ka Khasi Students Union Seng Kmie ka la rakhe pyneh rngiew ïa ka sngi kyrsiew ri ne ka Khasi National Awakening Day da kaba pynlong ka jingïalang paidbah ha ka shnong Nongkhlaw ha syndah ka krem ba pawnam u Syiem Tirot Sing. Ka jingthmu jong kane ka jingïalang ka long na ka bynta ban kyrsiew thiah bad pynim pat ïa ka mynsiem ïaleh bad satar jong ki longshuwa ba ka jaitbynriew ka la sei. Kum u Tirot Sing, u Kiang Nangbah, Wycliffe Syiem, ka Phan Nonglait bad kiwei pat ki rang bad ki thei kynsai jong ka ri Khasi. Nalor ki dkhot, ha kata ka sngi la don lang ruh u samla Rangkynsai Ryntathiang, John Nongsiang, President KSU West Khasi Hills District Unit, Bah Clement Dkhar, Sordar Shnong Nongkhlaw, samla Donald V Thabah, General Secretary KSU CEC, bad u samla Lambok Starwell Marngar, President ka KSU CEC. Ka jingïap jong Tirot Sing ba ki sdang, ki British ki sdang ban leh ka divide and rule policy ban ai la ki jong ki jong ki ilaka. Kane nga kwah ban ïasam bynta lem para samla namar ngan ïathuh ïa phi ba ka jingïakhun ka long kaba shyrkhei bad kaba triem haduh katta katta. Hooid, ki biang kita ki suloi ki kuli. Katba ki nongïakhun ki riewïaleh jong Paiem Tirot Sing ki don tang khnam ka ryntieh, ki suloi tynsah, ka waitlam, u sum, tang kita hi ki don, hynrei ki ïakhun beit. Hynrei ka jingïakhun ka long ba shyrkhei haduh katta bad ka long ïa phi ba lada ngi peit hangne hapoh Indian subcontinent, ka guerrilla warfare hi ka sdang nangne napoh Hima Nongkhlaw. U Paiem Tirot Sing u la sngewthuh ban ïaleh da ka conventional warfare, ka long kaba eh haduh katta ban ïakhun bad ki biang ka tiar ka tar. Hynrei u la leh da ka guerrilla warfare, ta ka daw sa shong hapoh krem Tirot. Ju pynlong kita ki jingattack na ka por sha ka por ïa ki shipai jong ka sorkar Bilat kiba kynthup kum ïa ka Bengal Native Infantry, ka Sylhet Light Infantry. Bad kane ka jingïaleh ka la long ba shyrkhei haduh katta katta, ngan ïathuh khana ba ki shipai Dohlieh kim banse ban hap, ki sorkar Dohlieh ka hap ban wan ïalam da kita ki Khardai, da kita ki Gorkha Rifles ban ïakhun pyrshah ïa u Tirot Sing. Hynrei kine ruh kim lah hi ban ïakhun ïa u Tirot Sing. Hapoh Ranikudam ki shah pynliem ha ki shipai jong u Paiem Tirot Sing bad uwei u nongïalam shipai hangto ruh u la kyllon ïap ryngkat bad kita ki Khardai. Ym tang kata, ki wan ïalam ruh da kita ki mercenary, lane kita ki briew ba shu leh thma ba shah thied, ki wan ïalam ïa ki napoh Burma ban wan ban ïakhun pyrshah. Kita ki Burma, ki Burmese, kita ki jaitbynriew ki Shkhot ki Shan, ki wan haduh 1000 ngut ha kane ka jaka bad ki thang ïa ki ïing ki sem, ki thang ïa ki, ki pynïap ïa ki jingri jingduk, ki pynïap ïa ki briew. Hynrei ka jingïaleh ka ïai bteng beit. Ym tang kata, wat ïa ka Treasury Office hapoh Guwahati kaba don ka pisa haduh 1,50,000, 1,50,000 u snem 1800, ka la long kaba heh bha. Hangta ki buh da ki sentry, ki buh da ki shipai haduh 50 ngut. Hynrei namar ba la jur palat ka jingïakhih shane, 48 ngut ki wan ïalam noh shane ban ïakhun ïa u Tirot Sing, ki ïeh tang ar ngut hapoh ka Treasury. Kata ka dei ka jingïakhun, kata ka dei ka jingïaleh jong u Paiem Tirot Sing. Bad kumba u kren hi ha ka por ba ki tyrwa ba un long uta u puppet lane uta u tynshop ban shu synshar ïa ka Hima Nongkhlaw, u ong dang lah kaba ïap kum u syiem uba pura ban ïa kaba shu ïap, ban ïa kaba ïap, ban ïa kaba synshar kum uta u syiem puppet. Kine ki dei kiei kiei kiba u Tirot Sing u la ai ka nuksa ha ngi. Bad ha kum kane ka sngi, para samla, nga kwah ban sngewthuh, ban pynsngew lem ma phi ba ngi mad shibun ki jingeh. Ki don ki jingeh kiba ngi mad napoh ka jaitbynriew, ki don ki jingeh kiba wan nabar jaitbynriew. Ka influx kaba haduh naduh mynshuwa, naduh ka por Tirot Sing haduh mynta ka dang long kumjuh. La dep ban pynhiar snam ïa ki nongshun hangne ka Hima Nongkhlaw. Bad kata kajuh ka jingpyneh rngiew kan sdang naduh mynta ka kynti. Haba kren ïa kata ka long, lada phi phai ha kane ka juk ka jong ngi, kane ka pateng ka jong ngi, kane ka spah snem ba 21, ngi ki wan shibun bah ki jingkylla kiba pynshongsiar ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Phi phai sha kadiang, phi phai sha kamon, phi pynsngew katba pynsngew ïa ki mat jingdawa sha sorkar, hynrei bunsien kita ki long ki jingpynset kyllut ha kita kiba don ha ka bor synshar. Kiba bun ju lehse ki buh jingkylli, aïu ka KSU ka la leh halor kita ki mat ki jura kiba ju kren na ka por sha ka por. Khamtam ïa kren shaphang kata ka ILP kaba ïa kren haduh mynta mynne. Naduh snem 1969 ter ter haduh mynta ka kynti, la pass tang ka resolution ha ka 19 tarik jong u bnai Nohprah jong u snem 2009 da ka sorkar jylla. Kaba sngewsih ka long, nga kwah ban kren ha kum kane ka sngi ban pynneh rngiew pynneh daw ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Haduh mynta ka sorkar India ka dang pule sah ïa kata ka resolution ba ka sorkar jylla ka la ai sha sorkar India. Ka jingkylli mynta ka long, hato ngi ki khun samla, ki khun ki hajar, kiba dei ki doh ki snam, ki trai ki trai muluk ha kylleng jong ka Bri Hynñiewtrep, ngin ap sah ïa kata ka aiñ sorkar India lane ngin pyrkhat thymmai da kiwei pat ki lad ki lynti? Haba ngi ïakren ban dawa ïa ki aiñ ki kanun bapher bapher, ban wanrah ka jingshngaiñ ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei, lada ki samla ki ïakhih, ki dawa, ki mih sha surok, ki ong kine ki nongleh be-aiñ. Lada phi sngew ba ngi leh be-aiñ, kaei pat kata ka aiñ kaba kita ki nongthaw aiñ ki la leh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei? Hynrei nga sngewkwah ban ong da kaba shai, khamtam sha ki nongïalam ba pura jong ka KSU ha kylleng jong ka Bri Hynñiewtrep. Ym tang ki nongïalam jong ka KSU ne dkhot jong KSU, hynrei naduh ki it ki hma, ki shnong ki thaw, ki longkmie ki longkpa, ki khun samla jong Bri Hynñiewtrep. Lada ngi sngew dap rem na bynta kane ka pateng ka jong ngi, lada ngi kwah ban pule ban pyrto ïa ka kyrteng jong Tirot Sing, u Wohkiang Nangbah, u Syiem Wycliffe, ka Phan Nonglait bad kiwei kiwei, kita ki khun dap shynrang ha ka mynnor, ngi dei ban pyni ïa ka kam nangne shakhmat. Kata ka dei ka message kaba shai. Lada ngim shim ïa kata ka lynti, nga sngew ban ong, long lehnohei ban ong ba ka jaitbynriew jong ngi dei ka jaitbynriew kaba ju sei ïa ki nongïalam bad ki riewdap shynrang.